Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Shillong ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number. Kimarep jong kinong song snong ka nongrim bam betong. Kasnong ka bahap of West Jati Hills District. Kladunong Johor. Tamar jingsha syok prialut. Kimarep jong ki. Nadu sok saw. Prisbin. Bat kiwe pat kimarep. Hak jing lenshop upria. Hak sitarik ujamang arjar arpusan. Wahek snong jong kani kasnong. Uba bishar baha khenriam. Ulia tu baki don kuma life ho tali e kilong ying. Kibisyak ta e. Kumta nakaliang kasnong. Kilalit banpan jingerap nak sorkar. Henry ulang ba umdan batre watang mansim ya ka form ru namar baki nongrep kimdon ya ka adhar card u general secretary jo ka Hills Farmer Union ba Alfan Kharsentio ula kerpat ik sarkar ba kamdai ben I ben ki nongrep bat ka dewan penkloy ben ajing rap yaki tanaliang jonga nganong kumno mo takano ka jing ngau benut mo kakta iki pri iki kita kinong sa kta nene penculor naliang kamariam te gitu khamtam gitu ki bamdon yo badhar tamar ke jinglot jong ki hang ne labun de ki lak tam nodok ke bai sembai bat ke bai tre ki bai yugum tuma te ya wat ya kasbor ki hapthit te ke jinglot de ki lak tam te ke jingas ngudu ma ki pri kita ki bamdon ya ki padi ki kot kisla tengah gerpat ya ke sarkar ba kan lek kumno mo bahkan yarap ya kita bekum kita ki bom biang ya ki kot kisla ki babon ki bamdon ni wadah ta masih teng tarai tamban lor kataru ngajak bar semit tangsi khat bai khat armut don ni gitu ki babiang ikut islaro kim tre ba semit namar ba ki ongkum ne ba bon ki jingsa berjulon aduk gahali kumto tater ba na aduk ki Johor aduk ki sok saw usbin hagi sinem ki dedep te ki semit office kim yo pisa lene kim yo jingarap na kata gadau taki itrot mo ban sembit ni ban apply ya ka ka jingsa sya penjulo ngadan mentah hang ni hapo kasnong nongrem bamptong karingkat ba irang basnong ni hot mentah kasengi ni adan ya ka program bangi celebrate ya ka 33 foundation day jokel sama union te hendrei haka question hour ka ba kinong rap ki ya kali jingkeli na ki officer ki bawan lagi department baper kira pentip bakadon kene ka jingshop kriya hakane ka snong haka sitarik ubnai me te iskosi ban yatho ba hakane ka jingsha shop kriya kidan kinong rap ki ba life out tamngut e ki bala sakta kane ka jingshop kriya ndai habangi tuat jingmut na irang ba snong yatho ba ka jing e kadai ba kinong rap kimdon yaw adhar kata kadai ka way ka jing e ka baningkong bat kabaar bade kadai ka bakinong rap ki klam apply namar ba kadan ka jingno mensim namar ba habaro ki tu kisnam ki bagi jusakta hakabedai bat ka jingslei ka jing pra kini ki khetkti nangta ka jingsha shopria te hadu menta nadu usnam arhajar arpoi dari kamdan kono ka jingirap ka ba kinong rap ki yo hadu menta te ngi nakaliang joka Hills Sama Union ya ngi sngow ban panpaw ya kane ngi dap ka jing susi bat hakabiri ba kani ka jingjia nakapor sa kapor ngi jupen sngow sa sarkar ban pen speed ane ban pen kloy ya kani ka jingyarap sa kinong rap te hadu mentangi sngow ya ka ju ka kubor ka ba jia hakane ka snong ru ba kinong rap kimjuyo ya kani ka jingyarap te sakawai ru ka jing sokhya nakaliang ka jungi kalong ba kamtam kitu kinong rap ki ba hoit kumbalai thu irang ba snong ba kani ka jing pulut hangne kalakta ya kumba silak sanpau bat kot syaka silak prapo hajar hapo arlak te kadai ka jung unong yikinong rap nadu ka bai po ka bai dan ka bai sembai nang ta ka bai penbit penbiang ya kani kading kha te namar ba ka jing penjulor pemni ka jong kamariang te ka kta bai kinong rap te ngi nakaliang jong Hills Sama Union ngi pha kani ka kubor syaka sarkar ba lingba ka disaster management
hoj ni sungu komen ba manakane nakaliang chief minister ulashim ke jingkit kli adalah dia buat pelong ya ke kabinet nak benta ban yamir jembut halor kanika ban long ready nak benta kanika jingjia jok ke pencak kami mariang te nakaliang jok sama union ngikwa ba ka sarkar bat lingba ka office na po DC ba kidai ban pengkloy ya kanika jingyarap segi paranong rap kenang ba kan long ka jingmentoy Andre lada ka sarkar ka penslam kombat ju penslam hagi por baro ngasngau ka penduk mensiam ikinong rap khamtam ki bon jia kum kini kijingjia te nakaliang jongi kum ke sama union ngalai keran bi rama asnong bangin sabudin ya kanika file bat ingit scam ba ka sarkar kan ya train kan bat ni nang bangila ban ai kijingrap syaki paranong rap